Voice of the People Party VPP Lengbau ba dami wanhi rembai organizing secretary kala keno baka standard operating procedure SOP bala penmi hakadul ka notification da katanan mining and geology Lengbau commissioner and secretary katanan haka santri gluber arjar ruway ban apply prospecting license but mining lease banti doyong haka jalahi kaplela tangye kinong hi hespa but ki company omnak banta ki pai ba u organizing secretary ul ong baka kendon ban habdan chaka hadu shispa hektar ban apply prospecting license but mining lease ban yo ti do yong kat kum ke jing start CNC kamya hap satya but ki riulom try muluk ha ka jala kim dan jaka ki bahe da ka pen pau ba ka National Green Tribunal NGT kala pakhang ya kamti but khai do yong ha ka jala la suppose na menta ulong ba hadu menta kam don ki sin jam ban weng ye ni ke jing pakhang ti do yong ya ki nong song snong ka VPP kala pharu ekimat sngokya chongka da ka jingtho show commissioner and secretary katan mining and geology ka sarkar jilla ha ka ba kala mahamru ba ka jingmom simkhya kan penbo re ka party ban sim lik sin jam ki bai hap kat kum ka sinsar khadar pai ba ngila late ban ye kendo ya I commissioner secretary jongka department of mining and geology ba kumjo ya secretary jongka department of mining and geology ban ai ya kane ka Sithi haga jingede bat kaneka SOP leneka standard operating procedure haga jingede ban apply ya kaneka prospecting license bat kaneka mining lease for coal hapo kaneka jela ga jongi te haga jingede bat kaneka kam haga ba ka sarkar kala ya shikmat daga bantaban pentrekam haga bangin yolat ya ban ti ya uniu yong Henry Kawasosi kumbangi nagalia juga parti ni keren nagapor so pagba ba ngimpliang ya kani ka SOP ka ba ka sarkar kala tha hadu chispa hektar nagbenta banyo ya kini ki license ki paper te kumta nagaliang jugi kum ka parti ngilalet ai ya kani ka Sithi nagbenta ba ka sarkar kan simkhia mardor hagaban pet lani ban bishar biang ya kani ka SOP ka ba kala shna nagbenta bangin yo lahat ya kaban ti dewyong nang ba ki ain ki ba ka sarkar kala kala ailat yengi ha ka bangin ti biang ya uniu dewyong te ngila kumban supan kemau ba kani ka jingkhang ya ka jingti dewyong ka de na do usnem arajar khat saw ti pumta kat hadu usnem arajar khat kendai ba ka Supreme Court kala ai kata karai ha ka jingede ban sedang yang ia kan jingti do yong ka bala khain bi ain da kita ki ain ki kendon ba pher Henry ka basyosi ka long karkum ka notification ka ba ka sarkar Meghalaya ha ka santarik ubnai balai arjar huai la penbena pai ba Lengbau commissioners and secretary jong ka mining department and geology department nagbanta ya ka banyo ya kan ka prospecting license te kumta habang ipet ya kan ka SOP ka ba ka sarkar ka shna hadu kalani ka bu ya kani ka jinghe joga jaka hadu chispa hektar kalong ka ka ba ngimla ban priang bat ka ba mi sibun ki jingli ha ka ba ngikum ki rilom ngila ya ka ban bat ya ka khendew ka siap ha ki shnong thau ki jongi da kita ki jinghe ki ba om yakot bor katum kani ka SOP ka ba kani ka sarkar kala thau te kumta kala long ka jinge yangi ha ka bangin im lane ka bangin yo biang ya kata ka kamai ka ji lengba kani ka jingti yaw dewyong te lengba kani ka SOP ngi yu I ba ka theu lane ka ailat tang ya kita ki badon ha ka bor lane ki bala ya ka ban yo kat kani ka jaka om ya upat ba hi baro te kumta ngi na kaliang jong ka Voice of the People Party ngi kwa ya kabaga sarkar kan pet bat khmi ban ailat yengi u paiba ha kaba nginla ya kaban turei ha kini ki hektar kiba kibarit ngila banong kumba kapau ha kani ka mine concession rule ka kendai rupeu kaba la keren ba ngila ya kaban yo ya kata ka license lemba kata ka area kaba hadu saw hektar te kumta shibun kini ki lemba kini Sithi ka bangi penpau Syaka department hagaba kini ki he sarkar kin ra ya kani ka mat ka ba ka VPP ka dawa haga jingede ban pet ban khmi biang ya kani ka SOP ka ba kala bu hadu chispa hektar
Te kumta nakaliang jungi ka Voice of the People Party ngiyay ban kumba ngilale chupai ba nadu usnem arjara kulai ya kabangin wat kilat klenti ya kaban penbor leni bandawan aga sokar hagaban penrit ya kani ka area leni ya kani ka jinghe jong jaka ha kaba ni kum ki paiba leni ka kum kita ki commandment ngila ya kaban tre ban ta kumba long hakipor ki ba menchua te lemba jong kani ka kubo lemba kani ka karwo ngi de kaliang jong ka Voice of the People Party ha ka jingi kren jongi ba u commissioner secretary mane ngi singaw tunan ya ka jingi thu ka jongu ba ulai thu ba kumbalong menta na kaliang jong department ru kala pe bar kala khmi bar kala shimkhiaro te na kaliang jong commissioner secretary ulai thu ba na kaliang jong ka sarkar kila ya ka ban pe bar khmi bia ya kani ka kam andala dep kani ka session te kumta na kaliang jong ka Voice of the People Party ngi kumbangi keren lemba jong MP hadu parliament ngi om bala da pli lang ye baro la da khang lai ye baro om dei ban al hatang ye kilai leni samun henry ina lat ye kita kipadon kata kajaka ha kabanti ya uniu do yong ubalong ubulum jong kayok kot kajongi tena kaliang jungi ka Voice of the People Party ngi kentu ya baro kini ki district ki badon ya uniu marti do yong ha kabangin ya perkhat ya kani ka jingdawa baka Voice of the People Party ka yeng badawa na kabanta ya kabit kabiang jong barolang ti kumtangi pe bat nangyay budin ya kani ka jingdawa ka jongi tat hado bakan do urlong na kabanta ka jingbit jingbiang jong barolang. Kon ba iet ngi ju shat jing ba man la kas ngi hato ngi la ju perkhat ba ka bam ka tain em ya ka met jungi mai ngi ju ba mi kini ki ju ki jing ba man la kas ngi bale kani ka jing kali minta ka to ka dukan ration ba penyai uba raju uya tho yanga Ray man kapor yim ju yo ai ka jing bam ki batay ka met ki balong ka daw jong ka jing pang anemia mat ka jing brie jong ki kmat ba kum no ngan lai na kini ki jing stam kong nangkong pide ban penmelin ban bam ya ki jingbam ki bapha hakrukom bam jongpi bunsen ki longkmi bat ki khulung khana ki yo ya kini ki jingpang namar kim yo ya ki jingbam bantei ya kamen ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhaw ata mlu kadut bat ka umpnyang bam baro kin don ki jingbam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D. Yakini baro kila banyo na kijing bam badi haki dukan ration. kata kamut ngi dan yu khau 45 pabyang bhabat ngi mai uni khau tu bai biang ba pitharai baro kin bang ban ba mi uni kon ka fortification jong khau kanum khata ya ka jing mat ba ka jing long jing man jong khau mai karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher om dei khon om dan jinga pher la da dei ha karukom bu ne rukom shet kum ba fi ju shet yu khau ba fi thien kum chu ru la shet ya uni u khau okum ta te khon ka jing bang ba ai ka kwat ka khia bat ka ba ai bor ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hato dang dan ki jing bang ba kham bha ban ya uni hoit mai fikran ya ka ba dei sisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya